Kawai ka jingja bas ngusi kalajia hajalla Assam hadin ba kaling suin thma jong ka Indian Air Force ka badai ka Sukhoi Su-30 MKI kalahap ha ka district jong ka Karbi Anglong. Katkum ka jingyo jing tip kani kaling suin ka dangdon ha ka training mission henrai ka ladu jing kren bat ka jingyo jing kren leader tang hadin ba kalami na jorhat Air Force Station. Kibor pahara kila pentip ba kaling sun kala ban hap ha kacakalum bat klaw kabajangai kumban riu po kilometer na jorhat. Ki pat ba asdong ki badon marjan kila ong ba kila yos ngau ya ka jing batai ka bajor bat kila i ya ka ding ka bahe ka bami na ka bentalum ha ka tai ka than. Na kani ka jingja arngut ki pilot jong ka Indian Air Force kila Khlad no ki wei kilong u squadron leader Anuj bat u flight lieutenant u Purvesh Durgarkar. Kibalayo jing mensau ka bajur hadin ka jing hap jong kalin sung. Rajnath Singh menteri katanat defense jong gari India ulapan pau ya ka jing sngusi ka bakraw halor kani ka jingja bat ulapha aru ya ka jing snolem shakilong yeng jong kini ki arngut ki officer kibala IT ya ka jing im ha ka jing chakri ya kari. Kibor jong ka Indian Air Force menta ki dang penlong ya ka jing tokit ka bamnia ban lap ya ka daw jong kani ka jing hap jong kaling sun.